khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Council mynta ka sngi ka la ïoh kem ïa u Bansuklang Kharsyntiew uba ju khot syn u Tit, uba la dung da ka tari ïa ki arngut ki shipara ha Mawlai Nongkwar, Block 13. Kane ka jingjia shah dung da ka tari ïa ki arngut ki shipara ka dei ha ka step phyrngap jong ka 5 tarik u Jylliew 2025 ha ka por 3 baje eiei. U Tit uba dei ruh u nongdih drok, ïa kaba ka seng ka la ïoh ban kem teng mynshuwa ha ka por ba ka la khynra ïa ki briew ba dih drok ha nongbah Shillong. Ka seng ka la ïoh kem ïa u Tit na Umlyngka Mission mynta ka sngi nyngkong ka 9 tarik u Jylliew 2025. Haba ïoh ban ïakylli bniah halor ka jingjia ha Mawlai Nongkwar, kaba u Tit u la dung da ka tari ïa ki arngut ki shipara, u la ïathuh ba ha katei ka step phyrngap u la thmu ban tuh nar, tuh tiep bad tuh speaker na ka kali kaba don ha karkhana, hynrei ki la shah bat noh ha ki arngut ki shipara ryngkat bad ki briew ba sah ha katei ka jaka. Ma ka kumno? Bansuklang Kharsyntiew. Ju khot kumno ma? Syntit, Kharsyntiew. Tit. Me leh aïu mynta balei? Nga ïeng tu hapoh Janexa, ïeng tu nga mynta, te nga ïeng thiah sha kali, nga kumta ki wan na ki briew, ki sei ïa nga na kali, te ki shu ïoh tu nan nan, te mar shu ïoh ïa nga pat, te nga de, tu pat ïa tari ne ne, nga sei tari. Balei ki shu ïoh ïa me? Ba, ngam tip ki shu ïoh, shu ïoh nga smi na kali ïoh. Ba me leh aïu ma me? Nga mut ban, nga mut ban atu la tu. Tu aïu? Tu te ki nar te ki tiep ka dei te. Ba ïa pat nang pat lap leh re, ïa wan ma ki. Te shah ban ma ki, shu ïoh ma ki. Te nga pat tu ïoh ne tari. Kumta ïa shi pei. Tu ngi wei, wei bang pei ot kan. Ïa kti bor ot me, ot me dung ma me. Te ndar mynta me phet sha i pat. Phet sha Shillong. Bad no me don ha ka sngi? Don ha nga ba wei tu ba ñiah tu kali. Kali. Me wan na ira tu kali ba men spoi ïang tu. Ni ha na ïoh. Te ni shim ïoh, nang ïoh saphai. Saphai. Te naduh tu sngi me jah sha i pat? Tu sngi nga thiah ni kim syrpi. Me thiah ni kim syrpi. Te me tip ne ba ngi don ba wad ïa me? Nga tip mynsngi. Mynsngi, mynno wei tu? Tip khynnah ïew. Ki ong kumno? Ki ong ba wad khynnah seng. Ku dei duk ba wad ta. Te me poi kumno mynne sha Laimer pat? Mynne sha Laimer nga wan na po. Te na Laimer nga dei tu tang sha nong tu deng. Nga shu pan pisa, pisa khui spah, nga bun jai te ma. Ka ba hai dang shu kai spah pan, nga shu pichat. La wan na siang. Te tu ha Laimer ka ïing ka dei me shu leh aïu? Ha? Me shu leh aïu tu hapoh Laimer? Te nga tam leh, nga shu bikan tu. Te kita ki ba sah tu ki leh aïu pat? Tu trei kan, trei buh farm. Buh farm? Na buh farm shu buh kita. Tu taru dei. Me dei ba dei drok samsha? Ai, ai. Me la shah bat teng ne em ni? Shah bat, ai. Bad no me shah bat? Bad ka lok. Ha por me dang leh aïu? Amut pran. Ha por me dang leh aïu ma? Ki dang ïaid. Dang ïaid. Ban pynlait tiar. Ai. Te hadien katu ngi la bat biang em ïa me? Bat biang. Me ong ma me la kylla. Te dang shu die kham die shu bat. Te kata ka lok me ka dang die ruh mynta? Ka dang die. Ka kyrteng ïa ka lok me? Ong, ka ïing ka mem. Te, tu ka iba. Iba, jait ïu? Simiong. Simiong. Ka sah ïa kata? Sah Mawlai Nongrum. Mawlai Nongrum. Mut mynta ka sah ïa? Mynta ka sah. Mynta ka sah Mawlai Nongrum hi. Ba ïoh ïing la. Ka sah Mawlai Nongrum. Hato sngi, hato Mawïong, kaei ka jingmut jingpyrkhat jong me, hato Mawïong ba me leit, hato ban ïoh pynduh shai ba kata, me leit, ban leit ïoh hato Mawïong. Mawïong tang shu wan song jan ïing. Em, em, hato sngi mynstep palei, mynstep. Te poi ba tu jaka ba, te poi dung. Te tang ngi shu ap, ban ap, ban leh kam na tu kawei kali. Te ma ban leh kam, kata ka ban leh kam, ban tuh. Ban tuh, ban tuh. Ban tuh. Te, katno sien naduh tu sngi, katu sngi palei, haduh mynta sngi ban ïoh bat ïa me, me la leh kam ïa u pat. Mynta tu sngi ba jan tu kam ïa leh kam shuh. Kam ïa leh kam shuh. Shu phet rieh. Me phet rieh kumno, ha ïew me ïaid pleng pleng. Me ïaid pleng pleng kumno me phet rieh. Dei ïaid pleng pleng wan, me ïaid mas nang ba wat siam ta, wat ka seng tang tai. Ka seng ba wat. Tip siam wat ka seng, tip da. Nga rong siam nga. Me ithuh ïa nga. Ha? Ïa nga me ithuh. Ïa phi, ta da, ithuh tang bat sngi. Hai. Tang bat mo pran. Ding nang ni smat nang leh kumno? Nang smat tang kylla noh, sar. Men kylla kumno, kylla khympong ne men kylla? Men kylla da ka mynsiem. Man pynïaid noh ine i jingdih. Te me sngew kumno ba ha tu sngi ha te jingjia hapoh Mawïong? Ka jingjia ha Nongkwar, ba me la mut ban shim ïa ka jingim jong u briew ruh. Kaei ka jingthmu jong me, namar katu ka jingot bad ka jingdung jong me, ka la mut shim ïa ka mynsiem jong u briew. Ai, ka namar nga ruh ka jingsafar, suk sthaw da. Te mynta men leh kumno, utu khynnah, kitu ki arngut shipara. Kaba uwei me ot na kti, uwei me dung na ka labong. Mynta ki la shitom jur mynta. Shu la jia ïa ki. Men sngew kumno, kaei sngew kumno? Ïa ka mynsiem briew shu nym la shim mynsiem kumno, me?